Kini ke All India Radio Shillong ka khubor ban pulia phi da imeri nong ti walang. Kini kilong kimat ki bakongsan jong ka khubor menta ka step. Ke India ka nang la ban rat ding khong ya ka jingpang kheshori ban la ban pendo jat sindan house nem 8000 arpho ong menteri ka tanat. Jong ka koi ke khia ka sarkar pedeng u Dr. Mansukh Mandavia. Kameghalaya kadang lawan pemi dok hatang arpho na kasispa ang menteri katanat ri dok ha ba el heng ya tai ki laitli ki autonomous district council jong ka jela bondli ki mat bat shimru ya ka rai ka baganthuk ban ampdiang ya ka uniform civil code ki khubor ki babnia Menteri ka Sarkar India bakhmi ekatanat jong ka koi ka khiaw Dr. Mansukh Mandavia ong ba ka India kala persang borba ban penstet sha ka thong jong ka jingthmu an pendo jat ya ka jingpang kheshori lani ka malaria karausnem 8000 laipho ha ka jingkren jong Mandavia lingba ka video conference ha ka dorbar Asia Pacific Malaria Leaders Conclave 8000 arpulai ka bala penlong ha New Delhi minin ka sngi ulai thu ba kumno ka India kala long ka nuksa ka babhasha ka parthai ha ka jing pentrikam ya ki buj bat an pendo jat ya ka jing pang kheshori ula benrap susu da ka ba ong ba usngawi hab jingmut bha bat ka phang padeng bala bu da ka G20 presidency ki India ka ba ong ka wei ka yeng ka sem ka wei ka la wei ong ba ka New Delhi ka don ka jingmut ka bas kem banya sami ka jingtip ba ka jinghi kai shaki wei kiri ka parthai halor ka tre ka ta ban pendo jat ya ka jingpang kheshori lani ka malaria Menteri Wakhmi ya ka tanat kamri dok ha ka jela ba el hek ong ba ka jela kadang shania prapau na ka sispa ya ka jingwan ra dok ha na shabar namar ba ka jela ka la ban penmi dok ha tang arpau na ka sispa uba hek ong ya kani haba ki nong thok khubor ki bu jingkli bale ki pung dok ha ki balashna na ka scheme aquaculture mission kim la ban pen mi dok ha handai ki la kala long pen ban ki pung banya ko khwai dok ha uba hek ula kantat ban kubur ya ka jing pentrekam ya ka aquaculture mission kala pulong bat klem la satya ban pen mi dok ha kumbala bu thong da ka sarkar jila uba hek ula ya thu ba kumu menteri uba pet ya kani katanat un shimkhia ban bo kumba pratali ki fish sanctuary hakelengi wa ka jela but ikini ki fish sanctuary deban penlong kum ki jaka jungo kai perthai gi beitanan but ki ban nangkan tiu ya ka kam jungo kai ha kani ka jela but kan tiu ru ka yo ka kot ki brio ki badon ha ki than ki babu ya ki tai ki fish sanctuary Kiran nyaw hajar shispa nyaw prangut ki brio ki belayo thamai ukhnyang jingpang corona he India minin ka sngi haki benta ki ba pher jong kari katkum ka khubor bala palat ya katanat jong ka sarkar India ka bakhmi ek ko ka khya khandai hajar khatwei ngut ki poi pat ki lalat nyaw khnyang jingpang minin ka sngi menta ki dan 100,000 100 prafulai tili ki active cases ha India bar ka jingyo jing ko jing ki brio ka COVID-19 ka long khandai phupra point nrio nyaw na ka shispa Haka juga pola ajing tipru baka India kala dep aitika penyadana ka COVID-19 arspa arpau klur hendru lakteli haka lengkeri tat haduk menta. Kasarkar Meghalaya kala shimik senjaman pentrikam ya ka Pradhan Mantri Ayushman Bharat Health Infrastructure Mission PM Abhim kabadai ka scheme beitingkar kasarkar pedeng ka patmu ban kantiu bat penyo ya ka jingbet jingbiang ya ka jingnan kam bat jingtai jingshna ki beide ba katanat ka jong ka koi ka khia na ka banta ki pat ba ha ki kom ki ba pher ka te ka scheme ka pen jingbet halor ka jing pen bet pen biang ki lar ai jing sumar be ki ka sumar ka ban pen thikena bala ban ye khon ki jat jing pang baro ki ba mi na ki jat khlam at ki we ki jing e ki badon menta bar kumju ki bala ban mi la sha la shi sngi La Aisha ki Village Healthcare VHC ban pentrei ya ki jingtai sub center haka jaka jing ki kontraktor ka ba ailat ki bakin chimti hi dala de ki project rekam ki bede bat ka koi ka khia Kilaitli ki district council ka jala kilai kindo lang menen ka sngi hanong ba Shillong bat kilai tai bon tli ki mat bat shimru ki rai kum ka jing bampriang ya ka uniform civil code UCC nalor ka jing punrong ya ki kentien unrepresented tribe but village council haga jingturwa ban pinkala thamai ka khnit ka banriu ka 6th schedule jongkriti sinshar kari yakne ka jing lang lapalong ha Khasi Hills Autonomous District Council KHADC haga bala wan man shimta lang diki lai ngot ki chief executive member CEM jong barot lai li ki district council
Hakati ke jingelang na kaliang kini ki lightly ki autonomous district council kila dawaru na ka sarkar jela ban aya ke jingkhen ke pura halor ka bha ka baki council ki diben yo kum ka khajana na ki mar po khandau ki ba he bat baret batru ka khajana na ki kali Kadorba Shillong Khanduli menhin kasi ka arp sautre uyayong kalapan bet ya ka jinga irali ben persya ya ka jingbu khurdap lum khajana da ka Karbi Anglong Autonomous District Council KAADC ha ka te ka Shillong ka jinga patba ban pau persya ya ka te ka jingye jong ka KAADC kelas dang namaran football Khanduli batla sakhi ka jinga shimata ri ginong Shillong ni ki than ki ba marjan bargi sengtre man snobha ki ba pher Haba jingkren hakate ke jingelang u president jong seng HANM ula dawa ba deben wengno ya katika khadap lum khajna ka ban longru ka jingweng no shisndon ni ke jinge kan at pu da preng ke jila Assam at Meghalaya hakate ke than ula dawa ru ban pandam no e ka Assam Reorganization Act ka khandai spa san phuwe bat ban don la ka jong ka thup officer IAS na ka ban ta ka jila Meghalaya kani ko khobor ka wan chpi na ka All India Radio Shillong Kajilang ka RC jong ki menteri katanat sports but youth affairs jong ki menteri sarkar jilla but union territories ba pher ka bala jer keteng chintan shivir kelas dang ha imfal na du menhin ka sngi u menteri katanat sports but youth affairs jong ka sarkar India u ba khmeru ya katanat pathai jing tip u Anurag Singh Thakur ula penyat ya keteke jingelang ka bala penlonga city convention center ha imfal Kiblaran lang hakate ke jingelang ki kentup ya menteri khna katanat sports but youth affairs jong sarkar India Unisit Pramanik menteri rang ba ka Manipur N Biren Singh mat ki menteri sarkar ne ki jilla but union territories ba pher haga jingelang jong ki menteri katanat sports but youth affairs menteri rang ba do kari Narendra Modi bala ai jingkran ba ka video conference ula pen kan mawi ki jingjop ki barat ba jong ki rang ba ki thayele akai jong ka than chate lamingi hakirin sanile akai ba pher Ka headquarter 101 area Shillong menhin ka singi kala rakhi kelingko snem jingdap hinyo pusan snem nadu bala sengya ka Komisi bintana ka jing rakhi burom ya kani ka singi ka bakarpang kaladan ka jing bu sintiyo ha umat sa kan mau ki pai thama ubadan Shillong baralam khmad Lieutenant General RP Kolita General Officer Commanding in Chief GOC INC jong Eastern Command Utai officer rang ba sipai ula kawe lamaru ban sedang ya ka Rhino Riders Motorcycle Rally Hamadan Cricket Garrison Ground Shillong Katto gani jing tiat perthat bajur ba ka leili kala shim ya ka jing im jong khandai mut ki brio ha kari Bangladesh tang hapo ka arkanta ringkat ba ka jing thia jong slap bajur ka khubor bla yo lum ka ong ba ka jing ya brio na ka jing tiat perthat ba ka leili kala ja ha ki benta ki ba pher jong ka Sunamganj Molvi Bazar ba Silhet district ha pring ka por shipho bajim step hadu khatwei bajim step jong ka si ublei ki ba khambon na ki ba yap ki dei Haki than nong kundong na mar kidang don hala ki jong jaka rep hakati ka por kajing ya brio na ki bakum kini ki daw kam dei ka balong khalla ha ka bakum kani ka ayom hakati ka ri na mar kajing kala sun bineng na kajing rang rakhyang sha kaliur Ka Defense Research but Development Organization DRDO ringkat baka Indian Navy kilala ban penong ya ka jing persyang ban penheri unam ding ballistic missile defense BMD na ka jakat test nam ding sipai duriau haka karo khobor menteri rang ba do kari Narendra Modi ula ai khuble ya ro ya ki start sayan ki bala don benta ha ka te ka project namar ka mon ka bajuat ba ka jing persyang ka barat ba ban pen khlan ki la jingeda na ka benta kari Katto gani ka khubor kalakun bakalawan spina ka All India Radio Shillong haka por prabaji ninya sob ka Delhi station na ka banta ka khubor haka tin Hindi ban pen bod ka khubor phreng ka por pra ka san minute bara ka por prasting pinsi asngau ki khubor na ka than chate lammingi kani ka All India Radio Shillong sngo bhaban ap bantai ki khubor na Delhi Namaste.